na kane ka jaka. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi. Wat leit kyrkieh, ngan kren ïa kane ka khubor ha kane ka por. U Jakob u mut ban leh stad hangne. Kine kiba don hangne ki trai ha kane ka jaka ki ong, ngi ngim ju leh kumta. Haleluya. Ngi ngi dei ban leh ap lang. Haleluya. Bad ynda ki wan lang ki nong ap langbrot, bad ki langbrot, ynda ki la ïa wan lang ki nong ap langbrot, ynda haba da kawei ka jingmut para nong ap langbrot, ngin ïa tyllun ïa u maw, ngi lah da kaba suk ban tyllun, bad ngi lah ban ai um ïa ki langbrot. Haduh mynta ka sngi phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi, don ki briew kiba pyrshang ban ïalam langbrot, bad kiba pyrshang ban khlieh hi marwei. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka khubor kan pynlong ïa phi ba phin kylla kaba mut. To kine ong lang amen. Ong shisien amen. Nga marwei hangne ha ka Grace Worship Center, nga dei ban admit, nga dei ban tip thikna ïa kata ba ma nga ngam lah khlieh maw. Balei phim ong amen ïa kata? Ka donkam ïa ki nongïalam kiba don hangne, kiba don ha ka committee, kiba ïatreilang, ki bym don makna committee, kiba ïatreikam, ba ngin ïa wan lang da kawei ka jingmut. Bad dei tang ma ngi kiba lah ban khlieh maw haba ngi ïa long kawei. Balei phim ong haleluya? Ong lang haleluya. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, wat shu pynshong ïa ki langbrot hangto harud, ba phi pyrshang trud ma phi, ba phi pyrshang ïakhun ban tyllun maw. Ki langbrot ruh kim lah ïarap ïa phi. Kiba lah dei tang ki nong ap langbrot. Na kata ka daw, lada ngi kwah ban ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Blei sa shisien ha ka ri ka jong ngi, ka donkam ïa ngi ki nong ap langbrot ba ngi dei ban ym kyrkieh, hynrei ba ngin ïa sngewthuh jingmut ban ïa wan lang kawei, ban ïa pyntyllun maw. Haleluya. Nga kwah phin ai jingthapti. Ong lang haleluya. Ka donkam haduh katta katta, haba nga pule kane nga ong, Trai, ngi dei ban ap. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip ka jingshakri Blei ngim lah ban pynkhih marwei. Ka donkam ka unity, ka donkam ka jingïalong kawei, ka donkam ka jingsngewthuh jingmut jong ki nong ap langbrot. Wat leit phah tyllun ha ka langbrot, ngan ong biang sa shisien. Kaba ka langbrot ka tip, sngap, ngan ong ïa phi kane ka por. Kaba ka langbrot ka nang, ka nang tang kane, ngan da pyrthuh ïa phi hangne. Ka langbrot ka nang tang kumne. Me. Ong amen ïa kata. Kaba mut ka langbrot ka nang tang ban khñium. Ban pah. Na kata ka daw lada ki nong ap langbrot, sngap ha, ki khmih lynti ei na ka langbrot, ka dei kaba bakla, ngan ïathuh ïa phi. Lada U Blei um pat kyntiew ïa ki sha ka jaka ba kin long ki nongïalam. Ka langbrot ka dei ka langbrot, u nong ap langbrot dei u nong ap langbrot. Phim lah phin pynïakhleh. Haleluya. Ong lang haleluya. Burom ïa kata, namar kiba U Blei u la thung kum ki nong ap langbrot, lada ki ïa wan ha ka jingïalong kawei, ki don ka iktiar kaba na U Blei ban khlieh kano kano kaba wet ha ka jingim jong phi. Haleluya. Phi tip ne em, lada nga kren beit mynta ka sngi, ka donkam ha ka jingshisha, ym dei tang ïa kane ka jingïaseng jong ngi, nga kren online ha kane ka por. Ka donkam ïa ki nong ap langbrot ha ki balang baroh hangne ha ka Ri Khasi Jaiñtia, ba ngin ym ïa kdew kti para ma ngi, hynrei ngin ïa